Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na kabanta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Haga jingyay piteng mandon giba kamay arsha ka biain klem na doni ki permit giba biang, nakaliang ka sinjuk kinong nya taxi sorabat kapsor haka arpway terik jamang arja arpen rio, kalalet ban kindo yo ba Arhing District Transport Officer banikren halor kanikaman. Haba kren chikilat patay kubor uba kamen lang kong la President, uloong ba gajing don jang giba kamay arsha ka biain, kalalong shisha gajing duonong nagabantay giba kamay kali, bat kumju ru kabu jing ma yakipat ba. Uloong managaliang UDTO la pensyay ba gajing jengki ban penlong gajing talasi kadai namar gajing duna beriu hakatana treikam hagaba ulakular ban peteng biang kini gakam haki singi ban wan. Dalor kata uloong ru balada ka sarkar kam sngap gajing dawa ban pendu no bakamay bian makiru kum bakamay kali kin siu shu kabay khajna nang ni shakhamat. Te katum ka jingwan jungim ta ka singi ban kendo UDTO along halor ka phang jongka rapido ki arsaka baki kamay offline. Pi di laslam ni ladap ajing tho isnam ban isnam ni ajing tho bet di video di arsaka ya kamai ka sor silong kalakta ki driver jungi kalakta ki ba kamai taxi kalakta jor hoy ngas motu ha juga por ka block plat ka surong ki pajba du ki pinon kam di arsaka tambah kam de rukam pat ka rukam kamai ki arsaka kam de rukam re ki su kamai be ai pi kram biang ka kot asla kram dan ki bagi kamdan kanu ke assurance ye ki passenger gomenta ki passenger ba swang bapli hatu ris arsaka kumnon hanya hap nakali accident monobon sio by dawai by monobon jinjar mdai ki pajba ki dibon sotho ya kata mdai ban pej ya katang ya ka jingkloy ban poi kloy sno ro dibon pej ya ka jingsuk lojong jing bha ya la dero dibon pej ya kata te ditio pada juga por ila patai ba mairu la tristom hi minakane pilaya ki media last year kadang katu kajing syakem kila fine 10,000 ye we menu bersangat atau kasni bagi kamai arsaka de haju gapor kila fine de minta kasnem ki bun kamplat kemlap re ban ya bat biang ban kem biang ki ba kamai be an nane syakmat ila assurance ngi ba nane syakmat kandan be ka checking kandan be ya kata bat ki naditio hi laong bakim ailat ino ban kamai be an hakaneka sor jungi dengan sultanat ta kajing ong jungi berhaju kapor ngakarpa di tiki kena bakamai arsaka pimdei ban isi ingi dada fikwa ban kamai yai takalenti ba mangi ni ba siu tax ki barokhoi insurance bon ba ipisangi siu tangga fitness ru lapoi hadu prahajar arfo hajar ki kaliberem perkhat swafi kata ni kamai ni hapsiwe ka sarkar nang ta kai bah lang kai batam ibu ilade ni hapen biang ni malik hapen biang lot ki kot kali brokhon piap sotho ya kata pimdei ban kamai pimdei ban kini gi kam jing kamai jungi bat ngim khang rei pi leit bai kalenti ba bai linti badai om ba fin su kamai bi ne subo bentain kumbang ong menne da or ka hap senja pin lek umno tio kertombatai mi pada ilong by duna power duna ki sidong manpower manpower duna brio nong tre duna no ta ani kapor bangai ba iong duna tenga kerpali ka sokar hap kam no gen bon tekna semlajungi bamdan kam dan jam ai kam no gen mi kam no kane ka long jing kerpali ka sokar iditio ila pensaingi ba duna manpower abaduna manpower mantai ki late suwi kajitray indalawan ta next week in sedang no yang akan checking de bayong custom number plate color karong yong mo iong kadai ki hire passenger no pajba laban hire to vehicle ke asaka ki laban hire ndai tangga asaka dan basau sekaru pilawan haya boleh lah ya kata iwe ki yo akam so tana dia kata ki kon semla jungi ki pajba jungi ki yo akam kejam but passenger ro kin yo disop akali kawan ada dan pisa dan ki laban booking ya kali laban punya tu karong stamp pada kadai kini ki agriculture peniar ki agriculture pilawan kadai jongka Z27 berarti itu any right kadai jongki kini ki dei ki apps ki pajba
juga por kamde bang ngakwa ba ngan pun heksan yan no bang ai ngakwa ba ki pai ba jungi de ban yonong ki brio jungi de ban yonong ki brio la jong hi om ba ki brio na ba ki bon ki apps ki penan kam hadu mentai ki penan kami ki rapido jaga pin sim rapido kadam ki apps jungi jungi kena semla jungi penan kam dah gitu ti kan long men yarap i we you brio la jong te kan pensai pi away pe hadu menta ngi pat julung pat ba ban khang surot blok lenti ban penjenjar yiki pai ba lojong ngi pat jule ya kata ngi lek bet ta lenti ba jai ngi ya be saprang ngi ya kendo be yiki ba bahan ngi kendo be yiki minister ngi kendo be yiki officer ba dei ban pe ya kani kam ngi ong be semua ba pen lek ya kani kam ladan nane sakmat kam tri kam ya kani kejing angno jungi ngi kran sai bet nane sakmat nim siu tax so kadai ka insurance ne dei ka permit ne lapat dei jong ka central tax laban dei jong ka government jong ka state pro nim laban nim station nim siu shu ra tax jet 24/7 but any right kini kibala ada register la recognize after beli ki register nane hita na ditio hi ka government hi ka ai ka kot ka slaki ai ka permit ai kini kon samla jungi ki bala ya sakmat ki la le ha ya ka benta ki dai ber jungi hi aga jing shan kan sai fi ngali morwe ne ki driver nga perkhat sai be janai be bangam ko akhir bandan arsaka balik ka kata be ka taxi dai nam dai ne ka kata be ka taxi tambah nya ha perkhat lang ki kon samla jong ro baki dai ban em balik kim dan kam dan jam dai ban yok kamai ka dai hanta bangapen kesan ya kan bagi dia ban join dia kata ban dei ban yai be kelenti babai bo kalong be kunne itu kinong nya asaka wat be thong than tang ya ka pisah tang ya ka kamai perkhat lem ka jing em jung ki briu ba kiet perkhat lem kitu ki ba syong ka kali jung pi ju i hi lada pin yai no lada mangi ki taxi lada ngin bu CCTV hakali la jong pin sai i lut ki video kumno ki nya kine kumno ki yai kumno ki pinpoy ki passenger ba syong hakiti ki kali jungki kumno ki yan ha padang ki rum wood ki phai chne stai hanu ka safety ka dan bu ka safety sakman perkhat lem itu ki ba syong kali jungki perkhat lem kita bat ki pai ba ru pai janai pha monobanya bele ki kon samla jungi ki bon ki langop ha ka jing snyo ya ker pu jangai la Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam, duna ki eki batay kamet. Namar kata, habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut, pej ya kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin, bat ka ayan la aikan diat bat akabatau bha. Kam kata ika dur jing ki marbam, ka jing mat lani ka rukam syed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya